Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Kakasi Jingeh Fresh Vegetable Suppliers Association bat Hill Farmers Union kila ajing mut syaka sorkar bakan taulat ban peli bon kiyo ban dei ki marep hagani kapor badan ke jingkang dam kanang bakin light na ke Jingeh. Unong ilam ka Hills Farmers Union uba Commander Shangpliang bat u advisor Kakasi Jingeh Fresh Vegetable Suppliers Association uba Esron Marwen menta kasngi ka arpu hunyo tri ubanan jemang arjar arpu wei kiliatu ba kiladep ban ajing mut ya ke sorkar halor kani ke jinyalang kabalalong dangshen katkum ke jingetu jongki tang negani ka rilom khasi ke jingpun mi jhor ha ka shisngi kamduna ya ka laipo trok AA bat ha ka shisnam ka jingpen mi jhor kan kot da kilakton u president jong ke HFU ba commander Shangpliang ulaong ba ka jingdo nong jong ki Nongrep hagini kisngi jong ka jingkhang dam kalong da ki klur nalor ka jingsha pendik haki bor sorkar na ka jing bambiang ka rukom penyan kadba uba Esron ka KJFVSA ulaong ba ka Donkam ban don ka market committee ban yarap yiki Nongrep hakum gani ka por jong ka jing korden haka meeting kepala khot ante po agriculture ru jing don lang jing offshore fair nak liang HFU ru dan lang lagi la ajmut di sarkar ban play dak liga yau kalen kumpulang himta nak liang sarkar kala sikya he bat kila jurip hi keleng dan kiau kepala sedang dan kiau kepala sedang dan nak liang juga himta menen kesmi la ikran dardor ngila ikran ru bat ka borsnong jong umparnai bat isno tenat ru nak liang ka borsnong mas ikran kila pedang ya kata bakan ai bang ngila fun yul mistar memit himta hi la ipembek no ban yo ban jurip yang ni keceka bat akjing jurip yang ni keceka nak liang jong di borsnong bat ki bro i badan lang nei terbu Shiksha district la yang mencuri badan da market committee rang manla penyai nanti bakom don kanu kacing mau kacing bun brio kum sha balong sikui we kiyo nak liang jingi la sim ya katahi bagini trelang berkelang senong bar sarkar bar bor Shiksha district bar agriculture nak benta banla hi banirap ya Nongrep kani ka rukomrep jungki kadang long we ka subsistence farming mau kompetisi ta industrial farming dah kadang-kadang menta actually ni kerpat we Nongrep mo baken berkat pa shwa baken rep namar ba bonsin ni kani ka jinglong jingman jong rep karya bonsin khamtip house supplier te ka jingdon jong kimar ka bawan na sabat bat ka jing le jong kamar nang mi tingila kerpat ru mo ka sarkar ba nadu bangila don meeting lang ngila kerpat ka sarkar ba don kono ka scheme de kino benta jingerap dengan sarkar kin sobha kan menetre lang bat ki supplier association namar ni ba supply ngi suthu ka market demand ta menta ki mi ki jor nang the kubi ni so sa ti shani mdai man pmi kita ki jor ta kamut long Nongrep num syak ta kan te ka jingkiu jong ka dor kamut ka syong ka market demand kila da ka market demand sithi ka hai ta kamut sini automatically ka dor jor kan he kila da ka market demand sithi kam dan te automatically shani kan duna ba ka don ka range ma kumenta badang sedang te ka kamduna te kumta kin arpo lai po trok ang sisni te henrein da layak kini benai June onwards te la don de ki spa trok bayak nang ni te ki don ki trok red ki bucket entah mo ship houton dan ki trok he bucket kasanton dan patang ki pick up bucket tangarton teng laiton te henrein mentai men snap bisem snap nak lang ocean la persang menle database jong statistik tambah long yang pakla benai akurat te henry long ikoba menong sisnem tel ada di kilakton ni te henry menta kejing kwa jong ko action kolong ma da kejing terilang bat jong ka department of agriculture kenang menginla ba kumno ban tip tikena ka nu kejing mi mar nang ni ke beningkong ila target ba da kumno ke labeling jong ka mo jong ka ni ke jaka jongi kamtam jong ka seng ke badan ka balong ka we na ka seng ke ba klan ba ban supply ki mar se bar jela te kata ka we harang kat jing tre bat we seng badai nang untang Nongrep leng ba ka jing dan lang kani kanu ko bental bat ka agriculture department ila ban yo ya ka accurate data ha ka badai bat ka jing mi umar na kani kejela te kata di kathong jong ni ba ningkong adu menta ba ka jing mi jong mar nang ni dang kit ita ka marka la ni da kata ka label jong bukhar
tinggi kuak ban request ya government basoma yarap lem se ton ya sedang no ban demi beda kerteng jong lajong nang ni na kejaka jong i kenang ngin la ban yo di database ke bakam tikna kenang ba list ke jing yarap lu kenomong no siliang te namar teng i tip tikna te kat nung i don nongrep bad hadu mentaru ka jing mi jing marep nang ni kampat da pau te sebar jelah bun pat itu kita kamarep no ko selong kita kadang request ya government dak jing trilang ngila ban yo khe ja kanika yo news so bangi don jing terang bat kawai ka bastonat kalong ba mentang ina kalian ocean ngila le e kawai ka framework kami la ya sedang hiru ba kani ocean menta longkan mo kan yarap kumnuan pelilat pelikam ya kibrio haman lagi senong timentang ila sedang mendases kisnong hak ba ka ocean menta kan yarap mo ban no seniang ban ailat ban kentiu mo ban sedang ikam jam da ba dia kijur kanu kajing embrio kolong bala da don kajing brio nang kamsta uyet kilat kilenti kumno ban mo ban ban kumniam tai tingi sangi ban chim snam ban mentau snam kala don kajing per sibun sya men chim snam ki brio bidang komplain babele bapli kim patip ten madang sedang ke lockdown kim patip ten long kumno ban le kataka rukom thiet rukom pet namar teng wan thiet nangi san kilo 10 kilo sa ujur tim yo dia show next day tenri mentah per kibri mentau sedang ngai kila sedang kam start ki kat kum kejingwan jo per ha ka ba kibri kila sedang thiet kat kum kejing don kam jong ki tengai i ba ko wastage mentah ka duna ba akal yang jong kejingwan thiet jong kibri kan namar man kasngi kila sedang wan thiet takamut kata kejing i jing i ba ko wastage ka duna henry dadi ba komisim snem ki wan thiet sisngi ki wan hadien lai sngi tenri long mentah pat usnem ki wan thiet man kasngi tinggi i ba automatically kat kom kamo common sense common suong no ba kata kejing sniu jong jur menta kala duna takamut long kila sedang nang kan ban de jing de kumno ban prepare kata korkom de ban hakat hiet kapet jongki ka awareness ye kinong ram kam dei lang ba ki supplier supplier ki tip ya kata ka market demand te takadaw long kini kinong ram ki tip binaka liang jong ka agriculture tang mansura te henry kat bak demand supply on market pat supply tip te henry takadaw ki penmi aku ju opor ba mesim senam ru ka mo ka kejing duna jong ka dor ka kata bale na manang thirumi nang ni rumi tingi kwa ba kani ka system kan change no kan ngi kerpat ka sarkar ba at least bakin mo kin sim khialam kem da kejing don lang ka jong ngi bat ka directorate of agriculture ila ban change kan system kumno ban thung jing thung nong jing nongrep kala long da ki krur tengkang la ban amar ba fi ka sing ba kambiang kayo ka hat te kemut ka jakadi ro kambiang kum hini ki khendiat singi lai ba bat so kulet te ka jing du nong jing nongrep kala long ki bun sya aku wai kaliang pada kene ka bang kamsya ra yunong rep ba unam siu ya karam te kata kemut lanang kit ram sisu kinong rep kalong sisya ka jing du nong ka bakraw duna ha ka bede bat ka jing pensyai na kaliang jong ke office nang ta nak liang jong baro hi ki be jingsha ki bedan benta ban ya ai kene ka awareness si kinong rap kumno bangin rap hi kani kalong ka basisya namar ba kum kanuksa si kiti kithan southwest kasil ki banga ngadon kinong rap ki rap si rap upan te menta kim rap syu ira namar ba kamdon ka market ka babiang nang umi so biskot malumala kelas dang rap nri kuwi lai kim ju kami rap syu namar ba kayo ka di kawai te menta habadon kayo unung rap ru unrap kan tang ba menjur bat gaji ong jung ni ki seng supplier jung ki ni ujur bangi ngiri ban tip kan ngi kinong rap hakano ka ayam bangin rap hakano bangin khat kanang katun ka demand ro ngin in la ban yo nrei katahi ka awareness ka di bandan ni kinong rap bat kadere bandan ka jing hikai ya kitu ki jaka ki bom rap yo tang jajmar ya kita ru kin rap kum bang ong ya fi mana kum ngisngo kat ka southwest kasil kadai ka jaka babun kinong rap kad ba ujur pada ki pha nang na shalom setei so rani ko wai kaliang dan rai ngimpat don ni ki jing hikai ka benia phai kinong rap bakin rap ki wai ro ki jaj jingthung om tang yu phan kum ba kalong menta kan kadai ka rekom ban ipas kam ka information kam pat reach lut tes kinong rap pimla ban mudur ba uai pa uai nong rap don ka smartphone pimla ba uai pa uai nong rap un pule lang ba ki pat kubor ti kam poi ki information de menta ladang ngam tip na even like apply pass ladang ngam tip kumno dengan yo eka pass begitu ki badan pass ru ki otang cisni na kini video
cisngi lakut de next day ngan lik buat pas ne ngan lik ramar ne de hangta ka pelong kinong rap next day tur lakatur klem da don pas kiya lakaya te teng syabat te kum mangabun ki ceka ngahab anuan pelaj atu sini hawan pelaj nang na po mau belai nang tanah po negrim nang ta semauyong tala hadin belai ajing tip minister la pelaj no te kum ta kan ki syabat te kadon ke jing deko hang ne ngam kena ra ya ki polis ru la se hoj nomor kiyo ka instruction na po ka ki bor bhajrong te kini ki bor bhajrong kini ban instruction kini polis ba kin direct kin ban bat ya kini ki marep hoj ngiru ngi persyang ngong nginya no kinsting yaw ne u khnyang jingpang ni habi ban sumar ni habi ban follow protokol dari menero ngalapan sngo ba sisun bi i ki kali ki bakit sidap si sumu la ne si pick up ujur la da kimnan karpas ru ki debit ban sya kan te hadin kata pada sapentip kin pej dalik sim kapas dalik utam ta sabatai kin kinong rap jengi iki ki bangit senang hata fi kinong rap jengi lai